It's okay. Hello, sohkhmawdur ba ïeit jong nga baroh khoit, ani nga la miss ïa phi sha. Te nga kwah ngan kyrwit da u Bel ne kumno ne kumto. To hooid mynta sngi hap long kaba jai jai. Namar nga don bad iwei i actress hangne mynta sngi. I actress iba bhabriew pak pak thikna beit. Ban peit ruh phi hap phong ïit khmat namar i bhabriew palat mo. Te nga khot i actress hangne mynta. Te hooid. Ine i dei i actress hangne mo. Te iba act ïa kane ka music video, iba don ha kane ka film kaban sa mih hapoh film, kin sa pynmih hapoh cinema, phin sa i ki poster jong phi mo. Trai hangne hapoh Shillong i kin phin sa i ka dur jong phi em. Ki briew baroh khoit un peit te ani kin sa ong beit ani ni kong iba bhabriew sha mo. Nga ruh nga peit hangne nga hap. Nga peit sa namar balei i bhabriew mo. Te hooid. Te ka kyrteng jong kane ka jingrwai ka kyrteng kumno? Theh Lut Iman. Theh Lut Iman. Theh Lut Iman kaba mut ruh long kum u shynrang u ai lut mo na bynta ka kynthei, u pynbiang lut na dong sha dong na bynta ka kynthei mo, pynsat muja. Pynleh ïa i ruh ma. Ym dei ra, ym dei ra hap pynleh mynta. Hooid, tangba hooid te tangba ym dei ruh pynsat muja te long pynbiang na bynta ka kynthei, pynbiang ei mynta ba ïeit te mo. Ym dei ra. Te phi ruh phi kwah ïa u na ïing jong nga phi kwah ei ei. Nga ruh ngan pynbiang lut na bynta jong phi. Te hooid paralok. Te ngan sa buh ka link jong i ka Instagram link jong i ruh. Phi kwah ban buh ka Instagram jong phi ne kumno? Biang mo, to ngan sa buh ka Instagram link jong ki. Te hooid, ka kyrteng jong kata ka jingrwai ka kyrteng Theh Lut Iman. Theh Lut Iman, te ki la pyllait ïa kane ka jingrwai ruh hapoh ka channel jong RS Film Channel. RS Film Channel. Te ngan sa buh ka link jong ki ïa baroh khoit mo ki director kiba la shna ïa kane ka music video, kiba thoh ïa ka jingrwai, ba thoh ïa ka film lano. Long shaphang jong kane ka film ïa ei mo ki cameraman, ki baroh khoit ngan sa buh ruh hapoh description jong i Bah Neil. Te sa leit check hi phi sha baroh khoit sa pynsohkhmaw. Tmoh, te tmoh ong se. Tmoh. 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 Sohkhmaw. Sohkhmaw. Ong se. Sohkhmaw, hello sohkhmaw. Hello sohkhmaw. Em phi hap long hype ba phi hap long. Okay. Phi hap long. To pynlet lu se le pynlat sha kti. To hala mynta. Hello sohkhmaw. Hello sohkhmaw. Peit dash camera kan. Okay. Hello sohkhmaw. To ong kan hello sohkhmaw. Ngam lah ra. To, to, to im lah ra. To peit paralok ïoh phi bakla ei, ïoh phi ong ba ngi dei shi samla ei ma. Te ym dei ri samla, te ngi dei paralok, to ong ba ngi dei paralok. Hap ong. Ong kumto ke. La biang. To hooid, dei paralok jong nga. Te i paralok jong nga, te ngi dei leh reaction lang video lang mynta, khlem pynslem. To chal ngin sdang noh, sngewbha ban hit ïa uto like button, subscribe ïa ei. Khnang ba ngin nang kiew shuh shuh kham shakhmat ma. Phi ong kumno. Ngin ïa kiew lang ma. To chal, ngin sdang noh ïa kane ka reaction video. La ready? La ready. To chal. Ish, kan sa mih kane. Te sha sha ngin forward tak khmat to. Ngin ai hangne. Song from a Khasi film, Nuksa. Nuksa? Sngewtynnat ak film. Shu biang hi. Biang hi. Ti di actor? Yeah, he's the main actor. Tu di actor mo to. Pu phi ak kumne, phi don hangne? Don ra? Don ra. Oh, handsome u guy ma. Oh. Kham handsome bha, to, handsome bha ma no trai. Kham handsome. Une na ma nga na. Both. Me hap jied tang uwei, bishar eh, tmoh. Mara. Both, I think. Ai, mara, hap jied uwei. Everyone is beautiful. Me hap jied uwei, bishar eh, bishar eh. To, to, chal, chal, start to. To, chal, chal, start to. Ani rong sujang. Phi nang man roi? No. Ai, ai, kumno kumta, kumno kumta, kumno kumta phi poi shane pat da. Une, phi dei actress, actress dei ban don ba u actor em. Yeah. Te une pat da u mano une. Like, in the thing is, ba u ïa te, the, U ïa une. Ba U phi long phi pyn heartbreak ïa uto uwei ha? Kan phi pyn heartbreak ïa uto uwei, bishar ban da heartbreak, bishar pyn nos kaman. Bishar pyn, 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 pyn. Okay, jing, jing, udah. Oh, no, da ïeit shisha une ïa phi kumno, adi. Haduh phi leh ïa u briew haduh kane bun da dih da kiad ruh. Haduh kata phi leh. U dih da kiad ne snei bapli. Kane te la dei Coca-Cola pa nama ne ma. Itu hok. Dei em Coca-Cola kane. I think, I don't know. La ne Coca-Cola. To, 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 to. Ïa, shakhmat mon pynkut noh kham kloi. Ah, ni snei pang mynsiem. It's okay, bro, ym ju lei lei. Pyneh beit lade, sympat du bel hoi. Ani haduh kane kane. Phi leh haduh kane kane, phi leh beiñ. Ah, ym ju lei lei. To. Para ba handsome guy kum John Abraham. Te, ngin sngewthuh ni. Oh, ni u guy phi la pynsusi thikna phi ni. Da bun i wad da Blai. Ngi pha ïong pha. Wa thwat o ti luti o pho chna. Ïo sar man i. I wa daw sep ai. Wym bin pho u pait cha jngai. Tylli ngi por ym sngewthuh ïa ki. Hei yang ma yang sep wat ka. Ah, ni gulum da phi la leit. Phi la da leit dit ruh shawei ruh. Snei bapli la ngai tu guy la guy la biang la. Shim leh reaction of phi ngan wa snei tu guy kate. Ah, tu chal chal. I thrang wa sa khiat ïa wat i paya. Duk o kli pynïa nga da hi. Boi wa duna i man bru o kam ni. Oh, snei tu guy te. Trat jaka ma. Trat jaka ti madam don thiru ba briew ha. Bas, bas. Ah, ni, haduh, slap ruh ïa kini te phi ba. Lele da para ba sngewsih ngin ïa phong lang da ka shatri, ba sngi ma da ïa kynduh. Ngin ïa phong lang da ka shatri ne ïa la ruh para ba sngewsih. Te hoi, ïa la poi sa ba kut ka la kut deh ne. Te hoi paidbah baroh hoi phi la ïohi katu ka music video te ïa ki ma i. Hoi, i dei briew ba bha sha hapoh pyrthei ba sbun. Te nga text ïa i hi hapoh Instagram ong chol mo ïa leh reaction video lang bad nga namar ba nga kwah leh lang bad phi, nga kwah pynlong different ïa kane ka music, reaction video jong nga ma. Te i kloi ban ong hooid chol ngin ïa leh ïa i ma. Im hesitate re, i long kloi ban ïarap ma, i long i briew ba jemnud ba jai jai ka mynsiem ïa i ma. Te hooid ka link jong i kan sa don hapoh description jong nga ka Instagram ïa i. Te ba kumjuh ruh kane ka jingrwai ka dei na hapoh ka film Nuksa ma. Te Nuksa kan sa mih hapoh cinema. Ym tip pat tip dei. Ym pat tip lano mih hapoh cinema tang ma ki dang editing ïa i mynta la dep shoot ïa i kumta long ngim batai hi re shaphang ka story sa leit peit hi ma phi. In don ma i. In pynsoh khmur lut ïa baroh khoit. Da tymmen te da tymmen beit. Te ka dei ka film ruh em kan sa soh khmur, kan soh khmur ne em ne ka film trai. Hooid, kan sa soh khmur. Kan best ha. Yes. Ki briew baroh khoit ki hap peit. Yes. Te ong kane ki wan peit ma. Sa wan peit ïa ka movie jong nga. Ah, jong ngi. Yes, good to know. Then? Te phi ang phi hi dei. Hooid. Te don bok ka dei love story kane ka dei ka love story. Te ka jingrwai ruh subang kum i Bah Ram ma. Ram. I Bah Ram Suchang i ba la rwai beit man ka por dei em Ram Suchang dei. Te phi la ïakynduh i Bah Ram Suchang. Hooid, nga la ïakynduh. I best ha. I best. Ah, te ki best. Ki director ki baroh khoit ki best lut em hangto. Em. Everyone ki best. Ki best lut baroh khoit sngewtynnat lut. Te biang kumta, te ma ngi ruh ngi sngewtynnat ban ïohi i ma te hooid ki bun ha ki actress kiba na ïing kiba peit mynta ruh. Lada phi don ka sap ban act film ïa i te sa mih shakhmat ma. Practice ha ïing hei hei phin sa long kum ma i kawei stang lano ma. Te hooid phin sa dang ïohi beit i ha ki music video ha kiei kiei baroh khoit. Ta ka daw te sa leit check ïa i ruh. Te sa check ïa kane ka music video, kudos ïa ka team jong ki baroh khoit ma, ïa ka team jong phi, nga kwah ban ong kudos ïa ka team jong phi, ki la leh bha, ki la pynkiew bha ïa kane ka music video ma. Te u soh khmur mynta un leit noh, te un leit on noh i kong mynta, namar ine i kong i la slem, ne phi la slem, pat slem ra. Pat slem ra. Te hooid, ngan sa leit on noh ine i kong ei mynta. Te hooid, te Tang katne ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video. Te kumba nga pynkut ma ka por nga shu kdup ïa phi sha baroh khoit paidbah. Te phi kwah ban ong ei sha kut ne la biang na. Don ïa i shu te i lehraiñ ïa ma, te pli i lehraiñ ka dei. Te hooid, te kdup noh sha ba ngin pynkut ne video, kdup ka ym dei. Oh, ïoh prank, sngewtynnat ka ïoh prank dei. To ne lei to. Thank you so much, khublei shibun ïa phi. Te nga kwah ban ong khublei shibun ïa ki paidbah baroh khoit, i mei i pa, i mei i pa, i baroh khoit kiba don ha ïing, nga ngeit skhem phi don ha ka bor kaba koit ba khiah. Te tang katne ngi la poi sha ba kut jong ka video te ale ka kdup noh. Bye, phi kwah kdup dang, kdup tang nga ne ki sia. Ya, kdup tang nga. To bye baroh khoit. Te ngin sa kynduh. Bye bye. Okay, bye bye. Bye bye. Eh, ni lehraiñ bit hai ne mo. Bye bye. Bye. Sa kynduh.